Shubor nakaslem jong unong san Hima. Borsing. Bait ko bait ngatip mensim jong ngatang siya pikatan. Bait ko bait ngatip mensim kasir kung basyo jaru soitan. Subang. Bait ko bait ngatip mensim jong ngatang siya pikatan. Bait ko bait ngatip mensim kasir kung basyo jaru soitan. Kublai pi baro ki paiba ki baju kersannya ka channel ke jungi undang san Hima. Timtang don hangne bat iwei Puron. Jong ki Phlim kasi. Babaro ki paiba ki tibha itai de Wanri Pyngrope. Te kublai shibun. Ko Wanri Pyngrope selalu kim kudu shubut pi. Kublai pi basik. Te ngadawan kenang benar wat pi. Mau la selamun namar ba. Yo jong tib bakan ke Phlim jong pi Borsing. Cuman pelaj nak ban pi ino habi ha cinema. Ha. Te ni ko ban ni kan bat pi kendiat lano pi pelaj nak ke Phlim jong pi. Ya kani ka Phlim Borsing en pelaj na Naduh us Tarik u Jun. Hado arpusan Tarik u Jun. Hai ke jaka. Ngen pen I hapo State Central Library. Ha susu tham auditorium. Te Tapi itu mingi kapor pin. ngi pen I South Liki show. Hoi. Kapor ki dai khar 8 baje. Arshiteng san baje bat nyusteng. Nyostem. Ha. Tapi la kenden em kemen ba. Bani ino ila de hangta State Central Library makasi simna kong. Ha. State Central Library. Ha. Nga kende bat la bon teli ki film na do menshaju pen I hapo biju cinema. Te ki bon bha ki briu ba ki wan oyang I pen I no se shawai pen I no shawai hang to ki ong bating khnai ngam te teng ki ong ba sama te ki briu ngam te mo tamba ki briu na sar ki bon hi ki ba salya banwan te menta ngi kermen ba hapo si central te ki briu baro basa hapo sar shelong ru tharai ki num le ran shu banwan dan I wai arngut ban I thuru ki adeng da kamas parwan haki kwa hi ban ai jingkirsan yang I ndre ki deng da kamas deng I ong wan le interview ru ki petna te kermen menta ki num le ran shu Ki jangan syuk. ha Ti pi batalem ni kendiat. Kani ke Phlim Borsing. Pi sutu kumno menta. Kan long kumno ki pajba kalan aman kring ki pajba. Kani ka film ngatharai ka deiru ka film baning kong do na ka studio jong I kiki Hoi. ba isna ba compare Hoi. namar ba kam dei sho ka jingya thu khana phang tang phang ka shiyeng ne tang phang jing in kani ka film hi kala long na kumba shed jhur musla kum to shed do ladan bat ka story phang ki yang sam ladan lang bat jing e ladan bat comedy tang ba la bun pat ki jing ya sho Kumta mo. hoi la bun jing Hiro sho ison em. nga klam dan kam ya sho ne nga shooting shakin nap shooting shakin nap shu ya malumala tambah ni kadai ka film ba ningkong ba klam dan kam ya nga akum nga comedy role Kumta mo. hoi Ni Phlim jong pi. Hak Phlim penailar pi penyam ki pajba Phlim jong im pi penyam. hoi Hak daur pi penyam. Hoi. Hak ne pat pi penyam em pajba. hagan ni ngan pendekhe hagan ni de kin dekhe ba namar ba hoi le se hak benta kala khongpong no kata ka role le se kenyam na benta aktor Hoi. hoi namar ba aktor u dai ba ya khun ba na ka benta ka jingbha na ka benta ka ba hok na benta ka ba dai te nga par hangnish pendekhe no Pat kino mo. na yam thani sinai ba Tapi kayak jingi per menta ha Borsing ni pi ak mana beri aktor na Borsing. hangni ha film aktor idai Arif Mukhem ha te kadai ruka film baning kong jong I te ngi ithu I namar bangi khad I parba ngi shooting roi namar bai bhabreu I jrong ha te ngong aru nga kwa film I te ngi pan ngi ong ta bhabreu ba jrong ta ba itrem na empat banang te ngi persang shada ki jing roi te ha jing roi ru nga I saya ro ba ki pajba te ngi ris la ka ris ban film ta tang ba itrem shishahi Trem mo. ida trem shishahi ha To menta phil ak bat ni Borsing ma ba arif. ha Te kayak jingi per ba arif bat ba phira nomor bon ki Phlim ma phil ak bat ba phira. Hari menta phil awan ra bat arif. Hai, ka Jingïakren
Jingïakren kam dadan than ga namar baro hi ki batrem ak sudah. Baro arngut hi ki wan lang ka juk ka level. Jingsha phiraru ila akshi bon tli ki Phlim. Mdai tang bat ngan rei Naduh menshwa. Nga bat phira tharai la dei Naduh ki ni dei ki tu ki no ak Phlim bala la ban shong ha kani ka khana shna Phlim Naduh dang kena. Te i triam shisha banang henrei nga lengo ya i ba arif ru ba i triam shisha tang ha ka Phlim maningkong tamba ngi i thok khana ru yang ngi ba ila judan teng ha ki jingshna Phlim jingshna jingroi ba pradip kurba tele se i la yo jing kai hang tu ru menshwa. Entamo. Ha. Tehne ka Phlim Borsing kan tali jingroi pin thep. Hagani ka Borsing kam dan jingroi than re ka dan tang ka wei hi jingroi. Namar ba kata ka ngipen i ba ya ka jing ye thok khana jong kata ka Phlim ba ka ya ba kum to te ngi khlam thap than re ki jingroi e kum to. Entamo. Ha ngipen i ba Kata jingroi ban sudap kerteng kumno. bonsin Bonsin pon. jing posneu Jing posneu. Di katu ke jingroi ngas bena ba pirai ma pi ka di sana kumno. Ha nga persya mentang ngai ibun hagi producer ki aktris ki aktor ki laya persang ban rai hi kum piru ngai ifila rai hi ka jingrai ngai i music video jong PR lai tli te congratulations Kau lagi piru te ngi ko ban tip balik pi ko ban roi hana ka Phlim. jing shisha kam dai ra jingrai bang arwai ning kong ha Phlim menshwa ka dan ka wei ka jingrai na ka Phlim hanga marwai bang ak ning kong do te hang to ka dai hoi bang ak puri Te kum puri sam tai pos tili. te hang tu imat dai ba i pet no ita inong rwai te ini iba keven karmal ki pad i ong yang aba phi pej man ka sngi bala practice phi la ne man rwai te nga shulet rwai hinde tu ka por ka tu ka jing rwai kam pada sutana than re Jingroi namar kumno tu ngarong lai igal sene. kani ka de ka por Orang pi mai tu. Oh ding ngacas ngapa tu jingroi. tamba ka tu ka jing rwai pat mun shaki la penlong tip kile kumno da ka computer tip la smo kum barwai robot khandia tang mangai i ka taru ki pat ba ki nang sutana hadu men taru ngai la smo ki dang ya shar Saya senar satu jingroi pi. Ngaptip dah dai ba pi. ngaru dang lera ya tu namar kila shna pala da computer la long robot khandia than To pi te kan jingroi mata ka tu jing posneu. Ka jingroi ka ba ka theu yan no tu jing posneu. Ka theu yan no. Ke jing mot jing posneu. ka tu ka jing rwai dai banga kring ya ugang Umta. ka dan jing pelan jonga ba jong aktor teng ya kring ya ugang hang tu Oh, nga di shu tarang. rwai pen bet Pen pen. kam nga shu ka tu ka jing rwai ka thau ba banga kring ya ugang ban e janga ban han ban pen bet na man banga la long kumba ka jing ya rap jonga ru ya Borsing Te pi om barwai ma pi to rwai biang mata ko ayo sneu ya ka sur original jang pi. no nga rwai sudah di Rwai mai kam studio ma rwai biang ne. ngan persang ma parlok ngam dai ra nong rwai te wa nom thau ra la nga bakla To rwai mata tang khoras ma. tang chorus ma okay bait ko bait ngate men sim jong atang shapi katan bait ko bait ngate men sim kasir kung pasyo jaru saitan Ada ya. Bait ko bait ngate men sim jong atang shapi katan bait ko bait ngate men sim kasir kung basyo jaru saitan Tunjukkan tin syaitan ro. namar babangi kring hiya ugang lawan hakadur jong saitan Ni sekarang bukan ada film ngin yo iba syaitan un saja no mah. hoi Kenjat no syarut. kani ka film ka dai ka jing job jong ka jing bha Iya. but ka jing kut no jong ka jing sneu Kuno pajing sendiri. hoi Dia lagi pai kendiat ki film hadin baru ki film ngi bi shat pi ak ba ki film ba shoot hi ki garon. hoi Nak ai ka daw ba film ak lang ba ki wai nem shat ni ki garon pi ba. Ni no. Ne film wa shoot ni ban li ki wai ne. nga da shoot ki wei te nga tieng na marba ki ila tip da shoot nang ni itana da shoot nang tu itana nga tieng yo ki wei kim nang rayos nudan ka wei ru bat i nga dang laban ka wei hi ka balong
คำตำบักคำลงกองสั้นแต่ก็ได้บัดอีกงาดังละบันองงานชุดต่างกัสงีบางงานลัดมางาแต่ก็ลองเราตั้งกุมตาฮิจริงใช่ก็ตัวมันตั้งชุดกันนั่นมาบางงีอัตรายอะไรตลีกิกรรมแต่งาดังละบันองงาชุดนอนไนท์ซีนดาวันสกูลในระดับกรรมชุดนอนเดซีนปอดบยอชตีแต่ก็ลองกุมตาitu lemang ki film baru ki film Pyni pi ki ba ki ajing kersan ใช่ ma kum ka film kanai lat ma ba kanai kadau ใช่ ajing em ใช่ pi ba ki ajing kersan ba pitan jikerman am ba kanai ka borsing manta pi on la pen pher bahar kum ak ใช่ pitan jikerman pi ba kin wan pej bang ya pi ใช่งาดันจิงกระมันบานามารบางงีเป็นลัดยากันกจิงร้อยคันเดียดกจิงดุมันเสียมกันดันฮีนามารบากจิงร้อยกำดายท่านเรบันนามารบางอาสุทุเลเซกำได้ระกับปอร์บากิบริวเกนชาร์ดมันตาดังยากีสกุลดังยากีเอ็กซามแต่งีเป็นลัดยากจิงร้อยชาร์ดฮักปอร์บาดังบนกำกีบริวแต่กิมปัดกว่าชาร์ดมันตาแต่กีปอร์ชาร์ดตะดิกีซัมบากีจานแต่ไงอีกินกีจิงร้อยบนเซนนี่ไอรูกีก็มันฮากีปัดบากีองปัดบากีสุตนัดกันบันนี้ยังแต่และเสกได้กจิงกตากสบายอุบเลยฮีบัดกจิงเทรชตอมจังงี้ฮีบารอกงกาสตูดิโอแต่กีปัดบารุกียารอบัดมันตารุงอักมันบาเกนกว่าบัดบันปัดบัดเกนวันไปhadu menta hadu kan mau bangai kedu ya piru hadu menta ka juba ka dor jumpi kalong hadu menta kan long malas ngat kan dia las mai kan dia te nang ni syakamat hadin ka borsing pin la kum no pin ong kum nei pen ba pin dang peteng biang ne pin sakut no ang ne borsing hin ngam pat kut ngadu mun suaru ngada ong hi hapo ya I hapo badan interview kum tung ong ngayo lok nang ya I director knang banganyo dan kata gawai baning kong te hadin kan ni ka borsing ngila dan ngala dan sa gawai ka project ka bakerteng Pyni te kan ni ka film ban wan da borsing ru ka film Pyni ru ka dai ka balong kong san ba ka jing em jongi namar ba ka dai ka film phan ka shing sisem bat ka jing kong san jong Pyni hi haman ki yeng kham tamangi ki dustur khasi sotanat to tentangin pai kendiat no sa hau borsing ke jimut borsing ha ni ka film ha ka jingmut jonga ka dai ka bor jong sing but ha ka ni ka film ngi la pen shong ba ya I ba arif hi kum uta u pulit u badan shisha hi ka ta ka bor bat ka man sem ban pen kut no ya ka jing sneo ban pen kut no ya ka jing bam sab ya ka jing le shiliang ya ka jing sneo ya ka jing sha shim ka bu jong ki paj ba te kalawan ba hakata hingi pen shong ba ka de ka bor hi jong tu aktor balawan ba ka bor jong sing ong kum ta mo tingi mata ka tailarong ik la phair ha ka tailarong la ibang ha na te pi I kum no rai pi ba ak tu por pi la dan am ka jing so phair ba kini ku ki film I ta tailarong la ibang ha ka kali ka jing so ka itna ba ka wei ya I kiki mdei tang kom ilok jonga Henry nga itenat bat nga buram bahaya I namanta ka jing trishtom jong I bat Naduh man suaru I don bat ka thong bat ile ya kini ki jing roi baro ru subukum ha kani ka jing roi jing phos ne ru ka to baro bai I ki pat ba ang to kam dai hi ka basha ngi shoot ru habru screen te nga itenat ha ya ki long nga itenat ha ya I ba I trishtom bat I ong bat balada ki pat ba kin suki kin la ne am ngam tip mo ban padang ya ki ne ke jing le thamai jongan rei ngakwa bangan kentiu ba ya ka jing sna film te isna ba itanat te hakan ni ru ila trishtom ba ila trishtom met bat sngi iklam shim shu shano ru shisnam ishong ba hayeng isu trei ba tang ya ka to ka film bat I deiru ba isu nang hi ihikai hi dal de hado ar lai berjeman step ikhe man ka step te kemun kani ka film menta ngalala ban ong ba ngilala ban ya penya dei bat ki film na sabar te ngasung tenat hai kata ngalong proud tapi namar ba mo ak film teng da bakla chakan het ang tiki kim no ken het pi kiki
Kiki anga tharai baro kito ki bala dan bentalang bat in ado gitu pa shoot music video ne ki bala shoot film nga tharai ken num padlap re kiki ba mai em jumai re isu ngafe tambang itip tang gawe bala da irke kamot kala itanat lada em rke kamot kamot itanat haban penlang kata kador ba in rke tamba teng ha ya kiwe ke mai than re yang ai dang mai Tama. Masa yang sama siapa? Em ngasih ong hi ngasih ong ba yaki wei phim jumai re nga pat phiala ba jan ram baro yong em nga kwa ba phin internet yang hang ta nga ru nga sngap so tenat ya taga khana jong pite kindiat chapang ka borsing te ki jing ba pi kandu habib chana ni film borsing pi akine film borsing kani ka film ngam sngo than re ba dan jing ngi yashim ki artist bang yashim la long bait na dona boy nong po shadu sha khmat smen na dona station west Khasi Hills ngam tep ni la ya bon bhana marba kani de ka film thara ki artist la tam spa angut tama na marba ka de ka film ya show but ngi bon hangi dan kam haban bon ki artist la tam na ki spa angut ki artist hangne te khennet shu long ngi shu ha ita ejings dang nengkong ban bon artis ngi shu kha khli dang nengkong ngi long kulmar te tang ba kata ka jing etrei pada ngam tip ka long yaj bait da jing sutana da jing kemen bat nga tharai ngi ki artis khasi shani hi ngi dang long gum to hi baro ngi dang edan kata ka jing tip lang te ki artis lada phiong ba kitu ki artis ba shu dei gang shiril ne lada dei kitu ki gang ki bala he ne lada ngi dang shoot na do men step lada teng ngi poi hadu arlai berjing ang wat nom sngoi aidan ka we kasin ba ngi shoot hang tai hayo smen ngi dang prabaje ngi kut hadu lai steng rengi ong ki ba prabaje men met dala du na breu hadu lai steng men step tengi na ong ki ngi ong ba ngin le kum no ma na ma da phila ya that teng in sange no ki ong em pen da ba ngi ru ngi thu e phila pen lut ka por phila pen pisate ngas ngi ki artist chani sha ri khasi jong ngi ngi long ki pas ngu thu i wei ha ke jing ijing phi manta ya ki film kasi la ki film kasi la kiu na kidang sadin dang yar na ngas ngo mentan kam long show ko menshwa ngi dang benatang i wei arngut ki kerteng but mental adan competition itu rulasna film jing roi mendatang ki music video ba mi ha YouTube ru la itnat but kani baro ka dei ba ki brio ki shim competition ru te ki iya ka video jing wei ong bangi di ban le bhasha shu ya kani ngi di ban le bhashu but mentang ai ina do ki video na ki film ki la ki bhari jongi ki brio ru kim le ran shu ban le pet film menshwa ka por badang dang ak film mga ki arhajar prakin ong ni pi film khasi se te ngidang longgum ta mantapat ki lawan oyang ngi ru ko aklang ha te ke jing ijing pi ya ka sarkar la yarap shay ki national film manta Hai, ka ngaku aban ai kublai kerpang hi ka sarkar menta namar ba kala yarap da ba ai ki gran mdai tai ki nongsna film wada ki nongsna film ki nongsna short movie ki nongsna music video ki la yarap lut na dong sedang te menta pat tang ka wei hi bangi dang kam hi ka cinema hall jong la jong badan hasor ho ngi se yo sngo hi bangi baki keren ki ong ba ngila ban aya phi sha mau pat chatin ring shakandong te ngatharai ki brio baro ki kwa ba hayo do la ne hapo khandai la the hai lara ka dei ka barit ru ndai banyam tang spar ngut ru ngi dan kam hi ka cinema hall jong namar ba kani ka jing ai gran jong ka sarkar teng ki ai gran tang bangi padeng isna film no ba teng kala long double ru ya ka to ka gran te ladam dan cinema hall kamut ki nongsna film ki la shuris no dawan ki brio hang tu hasaka ba ki pen i lami dam bandre komentar ngi dang shu kermen naman baro shi katu ngi pen i ba hapo biju cinema menta bangi la penkendria no sha ka state central ngi shu kermen na ki brio ba namar ba kani ka film ka dei ka budget ka bala he kala don ki jing kala kali ki jibuthai kali ki jing hair jong ki aktor actress te bakan mi ya katu ka jing ha tengi sngutanat ya ta ka jimpat pa ka jong pite kendiat ko bani kran pi no mo namar ba lamdai ta ken thain na chenrang
Henry hakajala jongi teng dala kamkiro teng pun kija no ki artis ki balik ki artis kija no pia bat hadu mata fidang beteng ini kam film ne dai kada ba kija no ki artis ni nga sarai ka wai hi ba ki ja namar bangim dan cinema hall namar ba menta rang dai ka seningkong bangi dang yo jingerap na ka sarkar kum kata ka gran ba ki yarap yangi ban sna film Henry kumbang ongi pi mentan hi la bandai kata ka gran kala yakut no tang ban sna film namar ban sna film ya kum ya pi producer kam dai ka basuk hapen biang Naduh barit hado bahe Naduh ka make up hado ka sew by location hado ka bam ka di costume la nong hikai shot no la lut no teng teng hang to te pensiu kan noi ki artis dadan pat ki cinema hall hapo sor ki breu ki kum perbadan ka Anjali mensuang akan mau ki breu ki shu ya long pahu bai ban siwi ki artis ru tadari balong kum to menta kamot lada jaka banginyo silak arlang ngin dari bayo no san riulak koi ka film kamot lada ngile tang lai sauteli ki film ru la im ken te lada ngi haban le pat iwei i film arsnem dangiyo silak arlak ru tharai watang ban la sudap na tharai tamathet rasan manu manai tieng gen kum to long bapli pat ken basakhun kum no ya ken thai dang biang naman bangi ken senrang ke khamjanjar te tingko ban ni keramat fikir dia long ba ka film ka long kan okan ta ki pajba ko ban tip kan drong na kan kot na hai kani ka film ka dan arkanta akan ta hai te ki brio nga tharai ka dan arkanta te ngila de nar bangadan hayeng ngam ong nar bangadan hayeng te ka trei ru ka trei hayeng te ngas pet kum to mlabas ngora so kum ta arkanta ro te tang steng kanta la kot ka film ka internet ba ladangi balak yel dia lak si agru hidai internet komot nga tharai gi pat ba lekin internet sibon kete ti kendiat ni ko ban tip no ko ka film yu no ko ka film jong pi tang ba ki pai ba ken tip ya ne ka film Borsing ka film yu ka film kong jong pi ko ne ka ma film pikan ma hai ka film maning kong do jonga ka dai hanga marwai to film puri hai film puri hai dadu mutar film puri putili mentala puri kemi menang puri samsa so tu ada tak aku bor jong pi mo na ka puri sa ka Borsing ta hai ti is kem pa ba kin sekanat ya ka film Borsing ti kendiat long ba ki pa ba tu por ki ko ban tip ba ketu jurai Borsing mo ka bang ha tu jurai hai ti beli pat pin pendrong hane ka film Borsing ki pa ba ko apa ni ban tip na ka daw ngin satam hi dala kot ka film makin yo ashan naman baga dai ga jingroi ba ki pajba ki bas ha te dala kot ka film ngin tembe ja ka jingroi ba yo ashan rei ban pendrung hapo film kala jrong palan ka wei ban ka ba ar pat kam ya hap show naman baga jingroi hapo film tengi pendrung kat kum ba ya hap hi la dala kundu hi samla la pen i jingroi jing e te hakan ka film pada bangi haban pen shobi ja soitan gamut ugang ka bangi haban shat jingroi te kan ka Borsing pat kam ya hap show atau Borsing ngana namut ba pitap ha Borsing ro na kay kada ba tu Borsing tenat ma ka gitu hai kata pihak lang bad arif mukim Arif itu hai ni pichu shat chu aksu tenat ne to jingroi katuru ni syukwa ban test cho kata ka chemistry jong kom aktor actress ni syukwa te hadian pat i director jong ba ki garat i ong ba kam ya ha bre ban tap to jingroi film terus na pa ba muto ngilayos ngaw ya ka ay ka jing batay ba ki jingroi tap kat kum to film ngi skin ba to jingroi Borsing ka ba play i ma ay di singi hai satam dalawai dalawai wat ni ngenya shat lang shwa sam Dia coba sedang ro. Dia coba sedang net, dia coba wai ro. Hai. Pai ba kim dai ban kerki. hai Katai. Ti tharai kala biang katu ke Jingïakren ke jonga bat pi. Ti suggestion ka ke jing penpau ke jong pi shwa bang. Penpau chang pen kut no ya ke Jingïakren ke jonga bat pi. kawai ka jing pen pau jonga ka long ba bon ki pat ba manta ki kham skuthu bakla bang ladangi pen i ga film haste central ka khamram by ticket henry ka by ticket ka dei kumju hi ka long bat kum balong hapo biju sanama manshwa ka long kum tu hi kamram ra kumju hi ngi bo ka dor ticket te ka ba ar pat nga khmi lenti bat nga kermen na phi baro ba kum ba phila ai jingerap bat jing kershan ngi na do manshwa namar ba daitang lengba jong phi hi da bawan pa ka film jongi ngi opisab yang masih te lada phimwan hi ban pa ka film te komot ngiru
ngirung imla siya na film pa ito na. Tengi kermen bakum bapila ay jingkersan yang ina dok menswahi kam tam gi film jonga phi ya e phi asutanan mentaru wan pet khnang hapo state central library ka syuki ka labyang dan khnai re ka parking ru ka labyang te phi laban wan sub bat ki bahayeng hasam ki khun ki kiti ka film ru kam dei re ba laban pet khat prasnam sha jrong laban wan pet ki khlung khanaru ha baro Simple baik. ha Setenat kita ka kubar pingin sini kendo bat pin tel ami ka film kan. ha Kan tarik piang. Tarik ha So setenat pet ba kum tung ila yo ba kan bat I Puron jungi wan ti da Pyngrope ti ila kerpat pi bal dan nang kesan kita kasih syuma. ha Dari kau I wat I film na kesan mon ko syuma. Ti kum tung pet ba ngila yo ban kan bat I ti saya sempat ngai kublai ya pi baju kersan ya ka channel jungi no sanyima berkum juro. Ngai kersan ki film kasi bakla ban kiu nang ne chakmat. Ti ngimdan ni issue man penkut ya keren pi ti saya ngai kublai pi kini kitbok makin sad na klan berkum juro ya ka tim Borsing bahkan long kabat. Pani tenat ki ba central library. Ti kerbang ya pi ba ki baju kersan ya ka channel ke jungi ya kublai pi ba pinai kersan ya ka channel jungi kenang mi sini por kublai shibon.